Kakan huan kindriu teli ki self-help group ki badan hapo kalama ya kabalatip kum kayai next camp village organization kabadan hakasnong umta riboy district mentakasi ka artrik unai wing arjar arpoi klayo ban rakhi ya ka jingda basisnam jokaseng balayo ru ban ot da ukie kum kadak jong ka jinglek kemen. Hakate ka jingelang uba balajit rani ubalong UMDC jong kanong po constituency ula shim ya kabenta kumukongsan haka jingedon dengkat ka cluster coordinator ka kong I lingdo kinang yalam shnong kilong kemi long kapa ki kun samla lambat ki hybrid bat nakaliang jong kate ka VO kala pen ko buramru ya arngot kinang tre asya bat agan wadi ki balong kum ki shipai ki batre na kabenta ka kot ka khia apo ka shnong ka thau kham tam hapeng jong ka jingwan nang shop ka klam covid khat khandai.